Kumno Bah, ki don noh aïu? Wat ban don. Ynda sngewthuh te ngi don kane ka dohkha ki thymmai ba pang baroh la ka. Te ka dang sngewthuh. Ai nga da ka dohkha sniang shi kilo. Ngi nga te nga la bna shibun la shaphang ka doh jong phi. Phi ai ïa u mo? Tip kaei ba pynlong ïa ka bym bang haduh katta katta. Nga ïa tip phi kong ïa shane ïa ju don nangta ki biang, ta ki biang, ta ki musli musla. Ni ka jingbang ba phi ïoh na ka doh ïa ka dei na ka jaka thar, na u kawiong, na ka kdiang, na ka ding, na u pring. Ki dei ïa kong pynbang ïa ka doh. Da sngap ïa kata ba phi batai, hato kam don ba ka jingktah ha ka kot ka khiah? Ka? Ka don ka kot. Don, don, don. Shong ki, batai da ïa wat. Ka jingim ba, ka nar ba ngi ju thad ïa ka doh, ka ju sarang. Ba lada ngin pynkhuid bha ïa ka, lada ngi ïoh bam ïa kane ka sarang, ngi lah ban ïoh ïa ka jingpang kpoh, ne ki jingpang bapher bapher. Bad phi tip, ki khñiang jingpang ruh ki wan boi ha kine ki doh ki khlem ba la sah snem, lada ngin pynkhuid bha ïa ka. Ynda ngi la ïoh bam bad ïa kine ki doh, ngi lah ban ïoh pang kino kino ba ngi sa jynjar bad ban sumar hadien hapoh. Ani o. Nga pynjuboi ka kata ïa ka. Sa kawei ruh ka jingma, ka dei ïa ka khlem ba ka la sah hapoh ka ding. Namar ba kine ki thaw carcinogen. Kine ki carcinogen, ki dei kita ki bih ba pynlong ïa ka jingbam tong ne ki cancer hapoh ka met u briew. Nga ble, nga ko ïa jingkren ïa sma ka. Te hynrei mynta ba dei ba la batai ba la shai ka, nga ron ini sma ding. Shai na ban ïa ko. Ka jaka thad ba kan sumar ka sar ka. Ka doh thad hi kam dei kaba bha tam ïa ka met jong ngi, hynrei ngi lah ban bam ïa ka teng teng. Ngi dei ban kynmaw ruh ïa ka jingsniew jong ka doh thad ha ka met jong ngi. Bad ban peit bha ïa kine ki jaka thad, bad ïa ki jaka thad, bad ban thad ïa ka doh ha ka rukom ba biang.